ka jongi kadon kam simen kapok ka jela ka jongi kadon yu raw material ban penik simen balai ke sarkar jela ka khang no wat ya ka company ka penyaci maka balai ke sarkar jela kamla ban penhe ya kita company jong ke sarkar hi dala dia bat pli kalat ai kam ai jam namta ki try muluk Henry lawan yalam dagi briu ke benabar banlong kita ki thlen ki jet spa hang ne pok kari kasi bat kini ki thlen ki jet spa kin salit play ya tapa kaspa ka jongki haki shnong di jongki kari kasi pat habukut kan sesuai kan sesti bat hangta ning sayui ba om don shu banang pai khmat badang pek watang siliang khmat ru i kari kasi ba ije ka jongi lada ka jingpim kawan hang ne po kejat beru ko jongi bat kita ki mar po khandau kita ki spa mai meriang kila lut bat kila sa kejit no ha kita ki thlen ki bana sabah namar kata kum kejat beru ide ban kendit beru nang ni sakma bat ngakentu nabata kitu ki pradok persnam ki balong kita kum ki durbula jong ki barjela ngihapan perkhat asin ngihapan puson lesi ki khon ki ti ki jongpi hadin habut kin sa bentheu ye pi kin salit ban kerdam ya kitu ki lum jingtep ki jongpi hagawai gesi namar ba ka jingle ke jongpi lese ka ban peng saja bat ban sap jenjar ya ka lawai ki khon ki ti ki jongpi